Kading kabala kelang isyir kaiba kabala sedang naduk ke sengi baar jong mentak tayo kala dangjur susu Los Angeles, California. Kari Amerika kabala dat berjing sokia bah namar kijing syam shitom ban penlip ya kading kabala kelang. Kumjuk ke Amerika kala benaru ia ki pakhang snong mit hagi kato ke degi jaka ban yada na kijing sya lute. Presiden Joe Biden ulaong ba kate ke nong ba kala yesrim hitik kum ke jaka yele thma namar kijing isyir kai kitilik ding. Kumba 10,000 teliki ying bagan topro ya ki ying pakidulan jong ki aktor aktris ki nong ruai ki bapau bat ki jingte ki la syak penjulor lut ki jingkhen baningkong ki pen i baga jinglut jong kate ki jingjulor kala ban kot syaga shispa sanpho billion dollar ki bor flip ding ki kam ba kimdon kilat klenti banye kun persya ya ki jingplu klau ki ba he tam ki balaja haga thaing Los Angeles kil air ki ba khlain bat ka khandau ka ba terkhong haden bun benai baduna slap kila pelong ya ke jingma ki start sayan ki ba pule ya ke jingkela ka swing beneng kila pendikena ba usnem arjar pesau de usnem ubashitam ha ka ba ga jingshit ka long iwe point 100 degree ka ba kham he ban ya ga jingshit ka ba shwa bandon ki karkhana susu ki khubor kila ongru ba ka mayor jo ka Los Angeles ka Karen Bass kala sya kan thojur halor ka jingbam penkre ban yakun persya ya ka jingplu ding ka basirkai ha California kading kala bamdu ya ka jaka ka bahe hadu shispa sausan square kilometer bat kala thang pen ingkhong ya palat khat ar hajar kli ki jingte kenthop ya ki yinggesem ki yingsa bat ki jaka terkam ha ka ba omdunaru ya khatwe ngut ki breu kila yap ha ki nigisngi ha ka te ki jingplu ding bat silak san phalai hajar ngut ki breu kila syak pen kendria no ki he sarkar ki ong ba ki nong pelip ding ki dang ya syaprang kato gane Henry ke jing sirkai ke jinglong jingman kadang yai pteng hajan ke Santa Anita pakpat ki breu ki dang ai jingrap ya kilanot ki bla syakta syaki nong snong jong palat khat ar hajar tli ki ying ki bala syakta ha kane ke jingplu ding ke basirkai ha kane ke jaka